Pyllait pajba no ka FIFA iaka kan hun jong ki khatwe ngut ki rangi lakai kibel shajet ha ka team of the tournament ha ka ne ka FIFA World Cup ahjar arpun riu te perlok tong ni pe hadu bukut ka ne ka video ngin sai pe ke kita ki dream xi jong ka FIFA World Cup bat na pedeng ki rangi lakai ki bobon de U Casemiro ubre rangi lakai budon boktam kata ban ye lakai lang baro langut kini ki rangi lakai bakan sa jong ka perthai kata bat u Cristiano ha ka klub Real Madrid ki lakai lang bat kum juru ha ka klub Man United bat Neymar Junior pat ki la ye lakai ryngkat ha ka national team jongki kata ha Brazil katba bat Lionel Messi pat shen U Casemiro un sayo iya kalat ban ye lakai ryngkat lane ban ye samlem ya kata ka jing lakai ha ka ju komadan bat Lionel Messi kum shiparala hadin baka Inter Miami hikla de ban soy ya U Casemiro kum urang lakai bathamai ujongka hadin ba ulami na Man United kum u free agent bat mantau la soy ya ka kontrak ka balai snem bat ka Inter Miami bat hoy perlong mantang nya pe ya kata ka top xi jong ka FIFA lane kita ki khatwe ngut ki rangi lakai ki bal shajet ha ka FIFA team of the tournament na goalkeeper jong ka Cape Verde kata Wozinha hadin baula ay ka jingil kai kaba itnat bha hakane ka World Cup kaba anamla ban klet satia shu na ki defender pat ude upa mekano naga fran u Pedro Porro naga Spain bat kumjuru kukurela naga Spain u Lisandro Martinez naga Argentina abangi phai na ki midfielder pat kidi u Michael Olise naga fran u balala sindan ban penkheng ya kerkot jong Pyllait kata daka baulala aban asis hadu nyotlik asis tang hako way ka World Cup shu ru Bellingham ladon hakane ka team of the tournament hadin baula thau record kum midfielder banangkong ban yo thep gol hadu nyotlik gol hakane ka World Cup shu Rodri ru la shajet hakane ka team of the tournament hadin baulala aban yel kai bha bat ban yarab bha ya ka Spain kamtam yekirang abdin jongka bat kum juru da ka control bhai ya ka ball shu ru lala ban job ya ka award jong ka golden ball bat nagalyang ki attack pat ki de Lionel Messi aden ball Lionel Messi lala ban yel kai bha kana ka World Cup da ka bala ban the pra goal bat southly ki assist kum juru Kylian Mbappe bade nong job ya ka award jong ka golden ball la shajit hakana ka team of the tournament hadin ball lala ban the shiphe goal bat southly ki assist ulapan bo shu nakalyong Erling Haaland ro ula de way na kita ki rangel kai bal shajit ha kana ki xi jong team of the tournament hadin mo lala ban yel kai pha nakabanta ka Norway da ka balala ro ban thep new goal ha ka jingel kai World Cup ka banangkong ka jong o te perlo kini kita ki dream xi lane kita ki khatwe ngut ki rangel kai ki bal shajit ha ka team of the tournament jong ka FIFA World Cup ahjar arpen rio Wozinha Pedro Porro Lisandro Martinez Upamecano bat Cucurella kumjuru Bellingham Rodri bat Olise Lionel Messi Haaland bat Mbappe